Ka jing keren halor ka jingwan rung kertep jong ki briu ki banabar kadi ka wai na kimat ka bakum ki khun samla ijri ki jupan kan mau na kapor sya ka sorkar pedeng lengba ka sorkar jela bakan pen urlong no ya ki jing dawa ban pen long ain no ya ka inner line permit hapo ka jela Meghalaya mat ka jingwan khayi jong ki briu ki banabar klem ki kot ki sla ki babiang ki bawat ki bor jong district council ki mi na kapor ban betha ya ki bar jela ban pen biang ya ki kot ki sla haba ki wan ban sedang ya ki kam khayi hapo ka jela Meghalaya. Sangut kibar jela ki balakre ban wandi jingdi dek papanlong dukan harut surok ba National Highway 6 haki arteli ki jaka kawai ha kasenong saiden bat kawai pat hasang bangla kisenong ki bahab hapo Ribha district hak ba ki dangshus dang tang ha kini arsengi bat laisengi marsin yo i bat yo jing tip halor ketik jing temu jong ki bar jela ban sedangnya ki kam khayi pateng klem ki kot ki slam bat klem ka jing yo jing bit Kidkhot jong kaseng KSU ki bakentup ya usamla John Lengdo umri presiden jong kaseng na Nongpo Circle nang tau usamla ya bahalang Nongrum umri presiden jong kaseng na Nongpo Town ha ka jingi don lang jong sports secretary jong kaseng na North Khas Hills District Unit usamla Johnny Nongrum kilej ban bekrat ye ki barjela da ka bapha ye ki bikin lum ye ki tiar bagi wandi bat pha lej pai na ka jaka ki bagi wan kini ki barjela ki basdang ban le ye ki kam khayi ha Ribha district kidai ki badi ya ki pipe ki badon ya ukor jing kharwaj nak banta ban pensuk ban sai kali presiden jong Nongpo Circle usamla John Lengdo ulong bagi briu jong jela ki don ya ki bakum kini ki jatiar bandi bat kila diru hagi dukan jong ki bat ka jingwan jong kini ki briu ki banabar kalalong kumba ki wan kini ya ki pliangja jong ki trai jela nalor bagi wan klem ka jing yo jing bet ban sedang ya ki kam khayi hapo ka jela Lang sesuai di lak dia salah semua. Leanan itu. Pang seri ni. Itu lek mungkin lah. Terus ni lah bek dia buat yang tu. Terus tu belum. Pertama gue tak gitu, minta lembar ada. Ini boleh apa? Baca local आएगा, जम से करेगा. जी हम हम दोस्ती nak kalian KSU, Nongpo Circle, nilai ban be, kini ki harun kidkar, ki bawa wan le bestia sosial siapun usam jadi sini, klem biang ikut kislah, bat kilawan nadu UP, pada kalian just ini keseng lah, be sentasi bagi lama hamru iki, bah lebih cuma luar sentasi, bah klem biang semua ya ikut kislah, bat itu, siapa keluar sana kita biang ikut kislah, ki trading lesson, bah ki lebar lesson, ya nak kalian si bah ki iso Nongpo dan UP ki kiladut, le bisnes sat sana, tahu kalian KSU yang lebih sen tak kesini, ada kalian sengro ki paham ya gitu ki. Kibriu kiben wan ada napot kionde bisnes yang sana sya kari khasi jungi dalam pembiang ikut Islam ngila maham tengah eki bat ngilap sai sen be eki